Iro yo try. Nga aingu yo try Jisu nagabenta kene kapor kabokodor kabangayo ban kreni ka kubor ka ktin jong blay. Lengba kene ka channel bakerpang jong kabalang kabangi ai kerteng. The light of the gospel media evangelism. Ngai kublay mission Sunday yepi baro ki parabangit bi jong ka balang ke jong blay Meghalaya bat Assam ha ke kerteng ke jong Jesus Christ u balong nong pen em ba jongi ngai kublay yepi ro ki paralok ki ba jupe ya ki kubo nagane ka channel ke jongi ai kublay nagabenta jong pi ha ke kerteng ke jong tra Jesus u trai unayo ban kerku nagabenta jong pi ke ba ju shashkor but Pediang ye gijihikai na kaktin ka jong blay, lengba ka na ka channel ka bakerpang ka jongi. To ublay unayo ban kerku na kabenta jong pi bara. Haka mission Sunday ka bangijiyo shisnem kum kabalang. Lajubu ya ka team bat ki sub team banya selok mensim na kaktin bako jong blay. Te mentau snem hajar arpusandro ka mission board. Jong ka balang ke jong blay Meghalaya berasam kalabu ye ke tim ka baong ka mission kalong ka donut jong blay bala pensyong nong rim naga gospel kat kum umathias ka lenong ka baar pupra ka dekat ka ba khat kendai ki kentin ki baong kumne ngan pule namar kata ken to ki da late no mapi to penlong senran ye ki benriu bara da pen baptis ye ki ha ka kerteng ke jong pa ba ka jong khon bat ka jong men sim ba khoj bat leng ba ka ne ka dekat la pen leng kot ye ka tim da ka baong ka mission ka long ka donot jong ublay ningkong ha ka ne ka por nga kwa bengin ya pusan ngin ya kren kendiat syapang ka ktin mission kaktin mission kawan na kaktin Latin misio kabamot uno ubalapa da kiway ban pendep ya ka jingtmo bat nganget kane kadai ka jingpa jong ublay yaw Jesus Christ bat ya ka balang bakin late sa ka protay ban yalap ya ka gospel ka kubor babha ka jingpen im u Jesus Christ ya ki beriu bara bat ka balang kadai bantrei pendep yakane ke mission kaba ublay ulapa bantrei u Dr. John Stott ubatai syapang ka mission da ka buong kumne ka kentup haki ar benta way ka jing yalap gospel evangelism bat ka baar ka jingkit kli ya ka imlang salang ka social responsibility kata kadai ka mission ni aingu yo blay bangi syakri yo blay badonbor ublay ubadon ka mission da shisha halor ka negatim ka baang ka mission kalong ka donut jong ublay kum ki kristan ngis ngoto kadon ka mission ha ka donut jong ublay denamar bakadon ka pop ha ka pertai te ublay jongi uisi haduk kata-kata ya ka pop baru ya kinong pop te ban pelat ya ki briu na ka pop na ka jing syak ban ben haus soitan na ka jing syak long mrau ha ki jongan ka pertai ka bedum ka bamutlap bat ka bakendriang ublay udon ka mission ka bakrau bat kata ka mission ka ublay udon ngin ya pej ha ka ne ka por ya ki lai teli ki benta ki badan ka benta ka baningkong ublay daladehi uwat yakin nong pop kata kadai kamat ka baningkong ka mission ka long ka donut jong ublay daladehi uwat yakin nong pop ha ka kitab Genesis ka lenong ka balay ka dekat ka bakandai haduk kadway habangi pule ya ka ktin ublay yo ublay daladehi ha ka per eden ulay ban wat yo Adam bat ka im ba kilahap ha ka pop bat kilaburi yalade nakmat ublay ban ong Adam syae medan bat ya kane kikot ka misyo day kabumot ka mission jong ublay uwat yakin nong pop ublay
pelaj yaki kon Israel nakari Egypt habangi pule Exodus ka lenong ka balai kadakot ka bapra ublay uong kumne ngalawan here mga ban pelaj no yaki nakakti ki Egypt bad banya lamno yaki syakari ka babha hakatesmen barim barok kaway habangingi pule ngiyui badai ublay unong pelaj bad unong penim ya kikon Israel bad ublay ukwae bakibriu barok kinyo kajing penim bad kajing pelaj lo jong o para bangai bi habangi pule haga gospel kat kumu Matias kalanong kabakat pra kadakot kabakat sao kaong kumta kamlong kamon ukpa jongpi ubahabneng ba in jano iwe na kine kiberit ublay umon ba kibriu kin yap rengkat bat kapop Henry umon baki briu kinyo kajing pen ima day kane ublay wala pen mi yaki prophets wala pen mi yaki nong itulupa bakin yeng na kabenta ublay ban kranika kubor babha kajing penim haki briu bara ublay daladehi uwad yaki nong pop bat ukot yaki bakin wan hajan jong kindon kajing day barublay nama ublay kwa baki mensim bokodor kin syujot hagane ka pertay ka benta ka baar kamat ka baar halor kani ka tim ka bokraw ka baang ka mission ka long ka dono jong ublay ula pa yo kon ba marwe jong u Jesus Christ ka mission ka badon ha ka dono jong ublay kam kut no tang ha ka jingtre jong ublay hi henry ula pa sayo kon ba marwe jong u Jesus Christ ban wan syakane ka pertay ban wat yaki nong pop bat ban pen yaki oyaro yo try haga gospel kat kumu Yohanes kalanong ka balay kadakot ka bakan riu ka tin jong blay kaang naba ublay ula kata ya ka pertay kat ba ulay tino ilaw kun balakam marwe bau ru ubangay hau om jotsu henry unyo ka jing bam jukot kine ki kentin batiang bokodor kibau blay ula pa yo Jesus syakane ka pertay ba unwan ban wat ban penim yaki mensim kiba kodor u Jesus ban pendep yakane ka mission jong ublay ula aitino ila ka jong ka jim ban yap halo jong ka ding fna kalbari ban long ujing kenya naka benta kipop jong ka pertay habangi pule haga gospel kat kumu Matias kalanong kaba kat pra kadakot kaba katwe kaong naba ukonu briu u Jesus Christ ulawan ban penim ya kabala jot u Jisu ula mipat na jingtep banlong kalenti ka jing sisha bat ka jing imde nakabenta kito baro kibala ngej bat kibala pediang yo Jesus Christ kum unong penim ngiyalap yagan ka kubor banong bahay ka kerteng ka jong u Jesus Christ kadon ka jing map yakipop hay ka kerteng ka jong u Jesus Christ kadon ka jing pelat lo yakibreo nakapop hay ka kerteng ka jong u Jesus Christ kadon ka jing penkya madon ka bor hay ka snam ka jong u Jesus Christ bat ka don ka jing kermen ya ka jing ka babom jukot na ka benta kito baro ke bala ngej bat ke bala pediang yo Jesus Christ ha ka jing jongki ya ro yo trai kata ka dei ka benta ka baar kamat ka balai halor ka ne ka tim ka bokraw ka bong ka mission ka long ka dono jong ublay uhukom ya ka balang bantre ya kane ka mission jong kata kade kabang yui na kaktin jong ublay uhukom ya ka balang bantre ya kane ka mission jong ublay wal ay bor how Jesus Christ ukon ba marwe jong baun hukom ya ka balang bantre mission habangi pule haga gospel kat kumu Markus kalenong ka bakatsan kadakot ka bakan riu kaktin bako jong blay kaang to le siya ka pertay baro bato ya lap ya ka gospel haki ben riu baro the great commission kahukom ka bau Jisu upa ya ka balang bantre mission
ka balang menta ka don ka jingkit kli ya kane ka kam mission ka bo Jisu la pha bantre shwa ka jingwan asin jong Jisu Kris habangi pule ka sithi ka jong apostol Paul seki para banget ha Filipi ka lanong ka baar ka dakhat ka bakat ar ka ong to tre depno ya ka jing penim jong pi da ka jing ting bat ka jing kanyo upol uong ya ka balang ha Filipi ya ki Kristan ha Filipi ya ki parabangai ha Filipi ba kide ban tre depno ya ka jing penim da ka jing ting bat ka jing kanyo parabangai ba i jonga ka balang ublay kadai ban penyar ya ka ying jan ban wat di kimen sem bokodor ki bompat itho yo tra Jisu khnang ba kintip bat pdiang yo Jisu Kris kumunong panem hakajing im jongki hakajing ruai shemen sem ka bahan rius pa san ponyo ka ong bon men sem mentala janyap hapok krong ka pop ki ot jingdum ben yaki kadang tap ban i yaki pi benut ki to let ka pertake leng kinang jot pi penslam lay haka ket bishar pinut banyeng ladap him kongo yaublay kane kadai ka mission baka balang kadai ban pendap kabadon haka dono jong ublay para bangay bi jonga ka kubor mission Sunday matagas nam hajar apusan ka khot yangi baro ki bau Jisu wala pen im yangi ngidon ka benta ka bakraw ka bangi day bantre mission bat kata ka jingtre mission jongi kalong iwe pa iwe bara ban yatu lem shekiwe ya gaching penim lengba u Jisu Kris da ka jing imba bha jongi kiktin ki bangi ngikren ki kam ki bangi ngile ka bam ka di ka jongi ka riam ka bet ka jongi ka yat ka yeng jongi ka jing im jongi man la gasngi kan ya day bat ka gospel ka jong u Kris da ka jing i du de ya ki paramen sim bokodor da ka jing play u Jisu Kris kum ki sakhi bahak jong ka gospel kata kadai kabamangi kum ki banget ki balap diang yo Jisu ngidon ka benta ka bakra ban yatulam ya ka jing penem ka jong Jisu sheki we pat ki mensim ki bokodor ki bom patip yo tra Jisu nangta kane kadai ru ka kamram jongi kum ki banget bangin don ka jing kitli ya ka mission kajingkit kli jongi ka commission kalong da kajing 2 minute nakabenta ki mensim ki bokodor ki bompatip yotrai nakabenta kito ki jaka ki shnong ki ri haga birthday ki ba commission kampat yo ban sutit ki missionary ki par yo ban poi ban bet yo sembai kaktin jong blay ngide ban duai kum ka balang ngide ban duai kum ki parabangai be hai ki jingeseng duai hai ki yeng ki jongi ba kum ki kon ki jong blay ngin don ka jing kit kli ya ka jing tre mission da ka jing duai hot ka jing kit kli ka long ru da ka jing ai jongi shaka kam mission ka kam ka jong blay ka dawa hot ni don ru ka jing kit kli para bangai ba jonga bengin walam ye ki we pat ki men sem ka bokodo shaka jat jong ding pna Calvary ka jing pen im ka jong Jisu Kris para bangai ba jonga bat ki lok baro ki bayo sngo ye ka ka kubor ha ka ka sngi ka ba menta u Jisu wala pen im yanga ba de pi udon ka jingtmu bat kata ka jingtmu kalong bangiru ngin le dra ine ka kubo jing pen im shaki we pat bakiru kinyo ban nget yu Jisu kinyo ban pediang yu Jisu knang ba anda haba ka jing im jongki kalakut no na ka perthai ngin yo ban lej bani kendu baru Jisu bat ban shong reng kan lem badu habneng kata ka de ka jingkhot na ka benta jengi para bangai be na mar kata utrayo pen im yanga yepi kwa yangi baya kata ke jing penem ke bangi layo ngin kot no tang halade kam dei kumta hari ngini ban pla yu Jisu shakiway ngin ya thulam yu Jisu shakiway kane ka thi mission Sunday mata ka snam ka khot yangi bangi ngin ya long ki jing ker khu shakiway pat kumbo blay ula ker khu na ka benta jangi nga duai bagane ka khubor kan long jing ker khu ya baro ki pramen sim ke bokodor hagane ka ri ka be ka jangi kan long jing ker khu ya ka
balang kalong jinggerku ye ki pastor ki evangelist ki long pa ki long kemi ki ba ye trei ki bi kit ye ba ikam ke jong blai ki bala sngotu ye ke jing pan em ke jong jisu baki kin long da shisha ka jinggerku ye ki men sim ki bokodor kumbo jisu lo pan em ngiru ngin pan em ye ki we pat ki para men sim ki bokodor to utrai unyo ban kerku naga benta ka buram ke jong blai amen amen.